Sasisian pat ngawan ra ya ka jengkublay ka ba kerpang nakaliang jong ka Good News Channel jong ka KGP Sinat Sapngi ha ka kerteng ka jong try ba nong panim jengi balang Jesus Christ. Mentangin ya beteng biang ya kani ka Bible study. Halor jong kani ka subject ka bangila yo ya ka ban pej. Ya ka benta ka ba ningkong bat ka baar ka ba dei panggata ka jinglong ka ba kerpang jong ka Bible. Bat mentangin ya poino siya kani ka benta ka balay. Bat kani ka benta ka balay ka bangakwa ban wanra lingba jo kani ka por kalong ka way na ka jinglong ka ba kerpang jong ka Bible. Ha ka jing ya day. Bat ka jing pendep. Ya ki jing ya tu lepa, ya ki ni ki singi bat ki por ki bamenta. Kata ka ni ka jinglong ka ba kerpang, ka jinglong unique jong ka Bible. Bat ya ka ka ba ka Bible ka ya tu lepa, ya ki ni ki singi bat ki jing ja ki bamenta. Lanang ya pendep na ka singi na ka benai sya ka benai na usnem sya usnem. Kanang banum sim tan ya ka por, tungin ya poino sya ka ni ka benta. Kabaning kong kalong ka jing kelong jong udieng dimbur. Ladangin puli ya kani ka ketien ka jong ublay. Na kay gospel ka bakat kum ka jong Lukas kalanong arpuwe dukat arpu kanday. Ka baong kum ni te ula keren ya ka parsi haki. To kami to yaw dieng dimbur. Bat yaw kenjad dieng dimbur. Haba kila kelong. Piyo i bat pitip nalade. Bakata kaliyur menta ka hajan. Pi anda pilayo iya gini gigi penyo tip baka hima ublay kalajan. Kani ka benta ka ba Jesus Christ. Uya tola pa sa panggata ka jingkelong jong uta uding dembur. Ladangi pet ya ka kstien ka jong ublay. Uding dembur. Uteu ya ka ri Israel. Kabamot bau neu ding dembur. Ya ka bau Jesu keren. Ya ka jingkelong ka jong u. U keren sa panggata ka jatben rio Israel. U keren sa panggata ka Israel. Haba piyo i bakade kala keo sa prang. Haba piyo i bakade kari kala nangkeo haki benta baro. Haki jinglong. Jong ki brio bat kani ka ri bat kani ka jaka to tip akata ka jingwan ka jong utrai let's say kala hajan ong ka ktien ka jong ublay. Mentangin niya pet kato kani ya ka jing kiu step jong kani ka ri Israel ya ka bau Jesu ula keren sa pang utau ding dembur ya ka ba keren ru sa pang kani ka jat ben rio bat sa pang kani ka ri siya jar kandai spa snem ki jiu ki ladon sabar nala ka jong ka ri Henry haka kat sau terik jong ubnai mi jong ka snem kat kandai spa sau pra kila yo ya kata ka jing light luit ka jongki kari ka jongki mensha lajan palat ar hajar snem kala longkum ka risiam kala longkum ka riklau namar bomdon shu basong namar bomdon shu basa ki ding ki sit baro kim don shu ki jing thung ki jing te baro kim don shu Henry haka kat sau tarik jong ubnai mi jong ka snem kat kandai spa sau pra hadian bakala yo ya ka jing lan luon ki jiu na kaleng jong ka partai kilas dang banwan bat kilas dang ban syong kata kari bat kilas dang ban rep bat kilas dang ban rep biang bat kala long kari ka basay so pat sa shisin ya ka bakaktin ka jong blay nakakitab ka jong Ezekiel nakalenong kabalay pun riu kat lay punay do lay pun riu kala dep ya ka banya tola pa ya kata ka jinglong ka jong ka ha ka bakan sa say so biang sa shisin ngan puli nakaktin ka jong blay ka ong kumni wong utray blay ha kata ka singan pen je pi nagijing le bom hok jong pi baro ngan pen syong briu hakin nongba bat ya ki jaka bakin ja on taipat bat ya kari ka bala pen long kla on sarep namar kala long sra akmat kita baro ki bayaj nang ta Teken saong kani kari ka balong sra kala long kum ka per Eden bat ki nong baru ki bala kenca ki bala kala klau bat ki bala jatno la kirkut bat la syong briu katanga ka dei ka prophecy ka jingya tolpa palat de ki ajar snem na ka kitab ka jong Ezekiel bat kala urlong shisha bat mental ada pipet ya kini ka Israel pra pau persen na ki marap bat ki so jong ka Israel la shalan
shalan sabar jong kiwe pat kiri mensua kalalong ka riklau mensua kalalong ka risra komlaya tu agek tin ka jong ublay lajan palat arjar senam kalalong kumta henry menta prapo person naki marep kiba barki so jong kari Israel la shalan sabar kiwe pat kari nang ta kari Israel kadai kari kabala shalan bun ki so Hakabaide bat ka jing penmi sekiba bun kiri kiba don hakaleng jong kari Europe bat kari Israel kadai maka kaba bundo ya kaban salan ya kita kiso sakaleng jong kidoba jong kari Europe kari Israel kadai kaba ningkong haka jing bun jong ki scientist haka pertai habaya nujor bat ka jing don briu kadai kari kaba bun tam ki scientist ngiyo iya kata ka jing ki ustat ka jongka ibau tau ding dem bor ula kelong sisa bat ka bakam ngau tanat chuchu long bakari Israel kani ka wei na kiri ki bawana kamadu hablei bat ka science bat ka technology bat ngi ki jing pelong ki jongka ki jing sna ki jongka kelong ke baya per na ki wei pan bat ki badon ha ki wei pat kiri te kom tangi i bakani kari kala ke ustad ba bat kani ka jing thol pa ka jing kran ki jong uchi su kala urlong shisha bat ni yo i baya kan ne ka jing tho jong ka ktien ka jong blai lanang yai pendap akini ki sngi bat ki por ki jongi na mar ka ta ka daw ka bible kalong so unique kalong kerpang bahado kata-kata kabar kajing pai dia no jong ki bangen ka bible ka ongkom ne na ka ba tesalani lenong ka ba ke tho ingi kom ne ka ongkom ne wat ai bau no nuru unchu kori pi da ka ba kumno ru na ba katakan amwan lemda Joshua kata ka jing pai din ba yo an pen pau no yo tau priu jong ka pop u kun jong ka jing John ka bible ka yo ba shua kata ka jing wan ka jong utrai ba nong panem jong u Jesus Christ kan don ka jing pai din jong ki bongen ka ba mot kin no ya kata ka jing net ka jong ki bat ngi yo i ba bon ha kini kiski kibanget kilas dang ban pai din naka jing ya tai ka ba pat ublai naka jinget haka jing don ka jong ublai haka ba ki ATS kilas dang ban mi haka ba ki bomnget blai kilas dang ban mi ki ba menshu ki kamba kita ki ki kon chong ka jingen henry ngems go pala ya kata ngi ka jingi no e ka jinget ka standa wi le chi ki waipan ki jinget ki ba ki don haka jing long ka barim ka jong kim ja ngems go pala na mar ba ka bible kala dap ya ka ban ya thul pa ya kata ka jinglong ka jong ki prio kini kisngi ka jing pai din kam dei tang bangi pai din na ka jingit kristan cha ka wai pat ka jingen henda ka jing pai din no ru jong ka donun skap ka stien ka chong blai ka ongkum ni na ka kitab ka ba baningkong kisim kelanong khatwei ka dekot ka ba khat khandai ka ong yangi kumni bad utrai la bitar yau solomon namar ba ka donut jangu kala pai no na utrai ki parlo be ki parbanget ki bas ngam ka jing pai din ka deiru ba ka donut ka jangpi lada kam dan chu bad u blai kam dan chu bad u ka dei ka jing pai din ngio i ya ka jinglong jang ki brio ha kini kisngi ki ba menta nangta ka jing ha no jong ki kristan na ka jing kata ka ni ka ba ka bible ka yudul pa ya ka e ka ba ja ki ni ki sngi na mar kata ka daw ni shem ya ka jinglong ka ba kerpang ha ka na mar ka e ka ba ka yathu ka long thik kum ba ka ladap ya ka ban yathu ka bible ka ong kum ni na ka baning kong Timothy le nang ba saud ka di we hadu ar henry men si muong shai ba ki ya ki ba khatdo don ki ban hap no na ka jinget balai Namar ba ki pensha skor ya kita ki mensim ba syukur bat haka jing hikai ki soj ki dan cibun ki mensim ki ba syukur kini kisni ki ba yalam bakla ya ki brio ki ba hikai bakla ya ki brio bat ki brio ki kam pensha skor ha kita ki mensim ba syukur ban ya ka ba segap yu mensim jong ka jing shisha namar kata kadang ngiyo i balanang pendep berkata ka jinglong ka bakerpang jong ka Bible kalong ka basisya nang ta ka Bible ka ong kin 1 ki 4 ki ba e bat ki ba sitom kaya thol pa ye ki ki ski ki ba menta
Bat ka Bible ko ang henry to tip ikini bagi singi ki bakhatdo ken wan kita ki por ki basitom ngi wala ka state ka jongi ki bri ki mat ki jinge ban yo kam yo cham kalong ka ba ban rap ban riang kalong ka ba ki kun samla ki yam ki linyar namar ka jingkerdo ha ka kam ka jam ki kme ki pa ki linyar namar ki kun ki shamya ka ta ka jinge ha ka jingim ka jongki ken wan ki singi ki por ki ba he bat ka basitom ka Thay ngiyo i kala nange kat ba nang mi kisni namar kata kata kanya ke jinglong ka ba kerpang jong ka Bible kalong so unique dongin ya i ban puli ya ka dongin ya pensyong nong rim ka kanang ba pinyo i yang kata ka jinglong ka ba shisha ka jong ka nang ta ka Bible ka ito ikini kisni ka ba menta kinlong kisni ka ba kumno kinlong kong kisni ka jong ulot But unawa ka Bible ka ito ingi na ka gospel ka ba katkum ka chong Lucas kadkot ka ba kanyo kadkot arpandri hodo life ho ka kumni te ka malalong hakisngi nowa kum taru kanlong hakisngi khon breu kilaya bam kilaya di kilaya shamkurim kilaya pen shamkurim tat anda kata ka sngi bo nowa ularong hapo kata ka yingli men ba kata ka jingshlai kalawan barka sa penjat no yaki baro kum juru kum balalong hakisngi ulot kilaya bam kilaya di kilaya tit kilaya di kilaya thong kata ka ni ka jinge thol panga jong ka stin ka jong blai kumbala long ha kita kisngi ka jong noa kumbala long ha kita kisngi jong ulat ha ba ki briu kilaya bam kilaya di kilaya tai kilaya thong kilaya tap bat kilaya shamkurim kilaya pen shamkurim nio i ka jing lengka jong ka jing shongkha shong banru ha ki ne kisngi namar ka tang ka daw ka Bible ka long ka ba kerpang nang kum tanga shu ka Bible kalaya thol pa ya ka jinglong jong kini kisngi ba kindon ki thma kindon ki nemsniu kindon ke jing yap them nang ta kindon ki jing khnyo jumangai ha ki bon ba ki chaka ya ka ta phila ban puli na ke gospel ka ba katkum ka jong Matthias ka nong ka ba sangau ka dukot a ba nriu hadu ba nyau kindon ki thma ngi ki thma ki ba ja kalain jong ka parthai ngi ki jing le thma ka Russia bat ka Ukraine nang ta ka China ka berngem ya ka Taiwan ka India bat ka Pakistan jrong ya kren ya so re napo ala nang kenton ya kita ki tiarthma ki nuclear bomb bat kum ta ter ka perthai klanang yan sa ka ta ka jingdon ki thma ngi ki namsniu ngi wat ha ka ne ka state ka jongi ya ka jing kerdo ya Islam ngi witness ya ka ta ngi sakia ka ta hakini ki sngi ki ya ki por ki bangi imta ngi ki dan ba ki jaka ki ba ki shlayum ki brio ngi ki jaka ki ba terkhong ngi ya kata ka jing kerdo bam ngi ya kata ki knyang jingpang ki bawan kita ki dei ki khlam kita ki dei ki nemsneu ngi ya ka jing yap them ngi ya ka jing hap kali ngi ya ka jing hap airplane ngi ya ka jing tingkho jong kiral ngi ya ka jing yap kindet kan san jong ki brio kini baro kini kita ki jing yap them ya ka ba ka Bible kala da ban kren ya kini ki sngi ba kini ki por ki ba menta ki parlok ba in ka Bible kalong so unique kadalong kerpang ba hado kata nang ta ka Bible ka ito kung noi kini kisni kung baka jingtip kan roy knowledge will be increased ka Bible ka dep ya ka banya thol pa dagi hajar snam nakakitab ka jong Daniel nakalanong ka ba khatar ka dukhat ka ba arpu sa kong knowledge will be increased ka jingtip ka jingnang kanang roy ngi ba ka jing start jong ka technology ngi ba lala ban trak ikibriu ngi lala ban wat ikibriu mlasyo ban buri hey la technology ya ka jingdang ka jingem ka jongki lala ban linglot lala ban tiplot namar ka ta ka daw ka ka ba chia ha Amerika tang daki second lai ngi live ya ka hakalang jong ka perthai lingba kini ki internet lingba ki news channel namar ka ta ka daw ka Bible ka bagi sngi ki ba khaddo ka jingtip kan roy namar ka ta ka daw ka Bible ka long kerpang ya ka ka ba kala ya tho ya kini ki ba chia hakini ki sngi bat ki por ki ba menta ki parlok wi nang ta ka Bible ka ong kindon ki jing et hot bat ki jing e shon perlok
Matius arbusang dukat besipo gong onda kum tate sibun kinya thot kinya de parlok kinya shun parlok gi ka jing kiustat ha ka jing shangset agi parlok agi ne kisni lada philalong kum tatu tip bangi im kita kisni ya ka ba uchi su lada ya ka bania thol pa ya ka ba kum kini kisni baki por ki ba menta nang ta shu shu ka bible kalong kerpang namar ke ya thol pa ki long yeng agi ne kisni ki long yeng ki long ki ba kum no kandan ke jingele markenti ki yeng kisem u para te on ai no yu para ya ka banyap u pangaru yu khon baki khon kin yeng yele ki kmi ki pa bat kin penyap marcos kalaka ni magani ka society ka bangi juang kari tip bre tip lay henrai wat hagani ka ri ka jangi u pangau penyap ki khon ki penyap ki kmi ki pa si parang yu ki kot kubor ni pule kita man la ka sngi man la ka por na mar kata ka daw Kene ka Bible kalong gerbang namar ya ke ka balaya tu lanang yai pendam nang tanga sakawai ka ba ka Bible ke tu ya ka jinglong jong kini kisngi kandon ka tanga ka jing shongka para kentai para senrang ho ngimlong persai kita ki brio ngiye je ki henreng ngimla ban compromise pan ba ka Bible gong ka Bible ka keren persa sapang kata ho ju blai je ki brio baro namar kata daw ki don kamban kala ka bungon don kamban pa shu blai don kamban im kat bakum ka tien ka jong blai henrei ya kane ka jingja ka bala ki ustad agini kisni ka Bible kala dep ya ka ban ya thol pa ngin puli na ka city Paul je ki nongrom kala nong ka baningkong khot arpun baningkong arpun riodu arpu pra namar kan ikan yu blai la ino aki hake jing snow brai ba khlem rai namar ba wat ki kentai kilaya pen kalaya kata ka rukom ba kinjatan rai jong ki sa kata da kum wai pat ka jinglong ten rai kum juru de ki shenrang da ka ba ino ya kata ka rukom ba kinjatan rai sapang jong ki nang ta sapang ke kentai kilaya ingkong no aga jing trau jaklia jong ki sapang parlok hi ki shenrang bat ki shenrang ki da yaile no ya ka ba auria bat ba easily kata ka de ka ba ka ktien ka chong ublai mundur mapi la arha jalsnem la depan ya tulpa bat ya kata la pendep akini kisi na mal kata kata la da don manu na pleng chong pilesi ki ba persamban long kamta wanno paino u blai long badap da kecingin u ba kenrei da kecing stai wat ai ba pen long kita ki nong pendep ya kecing tho ya ka tien ka chong blai kala ka ba mun namar bangi im ha kita kisni ya ke ba ka Bible la yathu ba kala long na mar kata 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 ngare ke jinglong ke ba kerpang jong ka Bible ki wei ki khatniam ki wei ki scripture kamdan ke ba kum kata ke jing yathu henrai de tang ha ka ktien ke jong oblai de tang ha ka Bible ba ka ktien ke jong oblai kladep ye ka ban yathu nang ta shu shu ka ktien ke jong oblai kalong kerpang namar ka dep ban batai ke jinglong jong kisngi bat ka ong ba ka pop kan man bun ka Bible ka ong kumni Matius arpu saud khat ka bakhat ar de namar ka pop kan man bun ka jing it ki babun kan man kriam ka jing ya it haying hasem ka jing ya it para marjan ka jing ya it para bangin ka jing ya it para brio ka jing ya it ka wei ka jat ben rio ya ka wei ka jat ben rio kam dan show na marba ka ta ka pop sisa kala man bon na mar ka ta ka daw ki parlok ba in ki parbangin bat ki ba jus snap ya ka ne ka Bible study nga kwa ban pen ken mau ya pi ba ha ka ni ka benta ka balai ka ni ka dei ka ta ka jinglong ka ba kerpang jong ka Bible dan sibun ki jingja ki bangala ban ya tho ipi baro sisni ya ka ban pen si sai ka ta ka jinglong ka ba kerpang henrai ngalawan ra ki ni ki katto kan ni ki balong ki benta ki ba kong santam ba pen skau tho nang ni sakman ba ka ni ka Bible kalong so unique ba ka ni ka Bible kalong kerpang ba pen it ban puli ya ka bat ba pen yo i ya ka jing shisha na mar kata ka daw ya ka ka bala ja ha ka ni ka perthai ya ka ka bala tho aki kot khubor la ya thol pa ha ka tin ka jong blai na mar kata ka daw niong ya ka
bakalong unik, bakalong gerpang. Toble yung gerku, yang kani ka chingi kailing ba jo kani ka por, jong kani ka benta ka balay. Bat hagani ka tayo ka banwan, ngin sa yapet sa tanggaway ka benta ka ba katdu, ha ka ba ide bat ka jinglong ka ba gerpang jong ka Bible, bat ka tang ka de ka benta ka ba kut artan, jong kani ka topic, ha ka ba ide bat ka uniqueness of the Bible. Ublay un kerku, ublay na ka benta ka burom jong u. Amen. Tungin yapet nam ha ka jingduay. Kuk pa jungi ba banay ngawan ka ba nay ngu pat yemeken ku try. Ya kani ka jinglong ka bakar pang jong kani ka ktin ka jong me ken ko try. Shisha ya ka ka baka ktin jong me ka la thu ye ki jinglong jong kini ki sngi ya ka jinglong jing im jong ki briu la pendap bat kam don ka wairu tang ken ru ka ban bakra. Namar ka ta ka daw kani ka ktin ka jong me ngi ka long ka bakar pang ha ka jing pendap ye ki jing thu pa ha ka be de bat kini kisi kerku ye kini baro kiblas ngap bat shashkor bakin yo ban mat ba ya ka bor bat ya ka jinglong jingim bakin i ban pule ka ktien ka chome shim ka borom shirdi ha ka kertang ka jong uchisu lang panim ngapan kini baro amen.